Chief Election Commissioner jangka Election Commission jangkari India Sunil Arora ula ai ke order lene ula pha mardor ya ki petrol pump ki badan hak lek sodong jangkari India men kasing balang ka badeka laiterik ubnai march ban remove lene ban weng no ya kadur jong Modi na ki petrol pump ki badan hak lek sodong jangkari India ban la ong ruba kane kawan kadai hadin ba kateka Election Commission kala yo iki complain babun rukam nak lang sodong jangkari India bat kini ki complain ki long ba kate kadur jong Modi ka badan hapo ka petrol pump ka violate lane ka pen kenya ki kendon jong kate ka model code of conduct lane kata ke MCC bat kane ke MCC kelas dang trekam na do menshim tayo ka sni thoding hadin ba ka Election Commission kala pen bana ban pelong ya kate ka assembly election hakine ki jilla ki baken thob ya ka jilla Assam Kerala, Tamil Nadu, but Pondicherry. Pat kane ka rule jong kane ka MCC ka day ba kino ki political party lane kino kinong yala election kembet ban ai advertise yala de lane ban bo iki dor jong ki haki surak ki pai ba hadin ba ka election ka ban sa pelong no hakite ki jela kan sedang no shen. But une Chief Election Commissioner Sunil Arora ula pha ban remove lane ban weng no ikte ki plakat jo Modi na ki petrol pump tang hapo nyop ko ar kenta hak lang sodong jangkari India walang ba ka jing remove lane ka jing weng ya ki plakat jo Modi hak lang sodong jangkari India kelas dang na do menen kasngi